Mynta kasila yo ban plie pardano ya ka lympung ïalehkai badminton kaba Haduh jong jylla kabala tip kum ka 38th Meghalaya State Badminton Championship R plie bat ya katei ka jingïalehkai la pynlong ha indoor stadium Nongstoiñ West Khasi Hills District ya katei ka lympung la pynbna ya ka jingplie pyrda da uba Garod LSN Dykes Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ha ka jingïadonlang ryngkat uba Lakador Syiem Mps Commandant ka 4th battalion H.K.Thabah Mcs Additional Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District R.Kamal Technical Official Convener Badminton Association of India bat kiway. Katei ka jingïalehkai badminton kabadeiru ka lympung ka bahebha lawan ïASHIMBYNTA Haduh kandai Tylli District kibadon hapo ka jylla Meghalaya kumjuru bat kawai ka club. Kinong ïASHIMBYNTA bat kinong ïalehkai kilapoi kumba ars pa sa pusaungut kentup yashis pa prapawengut gishinrang bat nriu pulaingut gi katei bat laong ba katei ka lympung kan ne Haduh saus ngilenter Haduh bandakut jong ka jingplie pyrda.